Ha kani ka video iwan ra epi kum ka story Shapangi Legends Football kiban sele ka ya ka last World Cup ka jongki ha kani ka World Cup arja ar punreu. Ba mensiam ka sngo kanja ba sngo tamang ha ba pek ya kini ki star football jongki ri ba per kin song thai no ha ka jingla kai football jongki. Kita kidai Lionel Messi. Lionel Messi jongkari Argentina. Ubalai pras nam kerta ubalayo bandra ya kanam ladu house nam arja ar. Number R Cristiano Ronaldo na kari Portugal ubalakot haru South House nam kerta. Number lai Luka Modric ubana kari Croatia ubalakot katju kasnam katkum Ronaldo ba South House nam kerta. Number sau Ukuns iem ke Brazil Prince Neymar Jr ubala kenjo ya kalai South nam kerta. Number Sun Muhammad Salah kari Egypt ubalai South nam kerta kanlong kasin baningkong yau ban yomi World Cup bat ha kaju kapor kanlong ro kabakado nangta ban reu Kevin De Bruyne ubana kari Belgium uban sa kenjono ya kerta kabalai pisan snam. Number nyo klorele kai ka New Zealand Chris Wood ubalai South nam kerta bat ubak hadu main defender lani ubak pas kemtam jong ka Netherlands uta ude Virgil van Dijk bala kenjo ya kerta kabalai pisau snap. Kini baro kidai kita ki legends kiban sayo mi madan khadu ha kane ka World Cup bat kalong ka basmosi ban perkhat banang ne shakmat ka football kanam long shu kumba ka julong ka jing shit rem ka jing song shit men sim bat ka jing kemen ban page football kan shulong blood no kham tam na ka benda kito kinong i football kiba shisha namar ki legend kiba penlong ya ka football ba kan long shit rem kinam don shu kham tam kum Messi Neymar bat Ronaldo kini baro ki star football kin chu sano tang ha gi jing mo ching perkhat ki jongi bat ka history kan yang kan mau i yaki sngau pa perlo like ba subscribe na ka benda ki ko sports ko le shibon.